Kanirik AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phiri merinong ti walang. Kinigilong kimat ki bokongsan jong ka khubor mata ka step. Sa skular ke India bat Australia halor ka jingshalan ya uranium bat kilinti ki bakarpang ban penya ki marpo khando ka critical minerals corridor. Lekmi binyang Menteri Rangba ka Jalaw Konrad ke Sangmai ka tray ka ta ban kentiwe ka Bakmara Civil Hospital ha ka jingpunut pensep ka balabo katway kelur tingka. Kalian yang beding kelam ke basau sengi kala poisha ke bakut menhin ke sengi dah kajing ipu iping ke bakrau has iem ajnar. Ki kubor ki babnya. Menteri Rangbadu Narendra Modi buat Menteri Rangbadu ke Australia Anthony Albanese menhin ke sengi kala penlong ya ke Australia India Annual Leaders Summit ke balai ha Melbourne ban penklan ya kajing edai ha pedeng kini ki artali kiri ha ki benta ki ba pher nadu ka kam yadari ka khai pateng ka energy bat technology. Kini ki artali kiri kila soy ka joint declaration halor ka jinge trelang ha ki kam yadari kila pli ke annual defense ministers dialogue bat kila menjur halor ka jinge trelang ha ka liang ka jinge da ha ki duriau lani ka maritime security collaboration roadmap. Kila kularu ban penstat ya ka jinge kran halor ka jinge te ban ye trelang ha ka yo ka kon bat ka jinge te ban baiting ka ha padeng kini ki artali kiri na ka benta ki kam ki ba pher. La sairu eksa skular na ka benta ban sharan ya uranium sha India. Baro artli kinong elam kilapan pau ke jingnan kam je kinong India ki basa shabari bar kilapan scam biang ya ka jing ang no jun ki ban yo ya ke Indo Pacific ke balat lut bat ke basngan. Menteri Rama ka Jalaw Konrad ke Sangma menhin ka sengi ula lej ban kmi biang ya ka jing ya jun ka trek ta ka brang yat menta ha Bakmara Civil Hospital ha South Garo Hills ringkat additional chief secretary health u Dr Sampat Kumar u deputy commissioner baki officer rangba na ka tanat jong ka kot ke khia. Menteri Rangba uloong balapan klanya ketika hospital ha kata kerukom ka ban la ban penbiang pura ki jinan kam na ka benta ka kot ke khia lingba ki project ki ba palat khatway kelur tingka. Ulai thuru ba ka jingtai ya ka outpatient block kala jandep pura menta bala penyeng ru ya ka top ka bahe ba di jaka sa jong kinong tray ka hospital lakan tiu ya ka Bakmara Civil Hospital da ka ba penbiang ya ka neonatal intensive care unit ka mother and child health wing ka basan phojing thia ba ka jingbo e ka blood bank u konat ke sangma ulakmi ru ya ki plantre ka man kan tiu ya ka chokpot community health center CHC sha ka referral unit ulap ya baro ki officer ban chimkhia pendap ya ka jing tre ka por ka biang haringkat ba ka jing penjanai ulapan kan mau baga sarkar ka long bala IT lot dan penklan ya ka kam syakri ha ka ban penbiang ya ka kot ka khia ha keleng kerilom garo ka Hill State People's Democratic Party HSPDP menhin ka sngi ka lapan skembiang ya ka jing kersan jong kai ki jing persang jong ka sarkar Meghalaya ban penbet ya ki jing e ki bede bu pot usam ka Meghalaya ba ka jela Assam. Ha ka jing kiran bikilat pathai khubor u president jong ka HSPDP u ba KP pangnyang ula pdiang ya ka benta ka ba ar jong ka jing bersang ban ya penbet ya ki jing e ha uput usam ba ula pen pau ya ka jing ngos kem ba ansala ban penbet ya uput usam ha ki ndreu tli ki than ki berangsa ha po ka jing lam jong u menteri Rangba Konrad ke Sangma u president jong ka HSPDP ula pdiang ru ki sandli ki kendon bala ya menjurlang ki ban betenti sha ka jing kiran penbet put nakaliang jung ba KP pangnyang ula kentui kinong song jong kitu ki jaka bamya bet ya upot baginya trelang ba ki regional committee ba ula pen paru ya ka jingkermen ba ansala ban weng ya ka jing e da ka bay trace ngau tho jing mutlang na baro arliang kini ka khubor ka wanshpi na ka AKASHVANI Shillong. Kini ka khubor ka bawan shpi na ka AKASHVANI Shillong. Kalian yang bedin kram ka ba sausni kala poisha ka bakut minmin ka sngi da ka jing ipu ipieng ka bakraw has iem ajnar ha ka ba menteri Rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ula don langkum u kongsan. Ki he sarkar ki blai shimenta ha ka sngi ka bakhado jong ka bedin klam ki kentop yo sembut menteri Rangba ka jela u ba snyau bahalang dhar ki menteri sarkar ba wailat miki shila baru ba lak min rumboy lembat ki wi ki officer Rangba ha ka sngi le nyam ka bakhado ya ka bala tip kum ka muchai kala don ka benta jing le nyam ban kenmau buram ki long shwa manshwa ka duai ka phirat bat ka chot thandai
Degi hajar ngut ki beriu ki lai lumlang hasim ajnar banyak sakhi ya ka jing ya yat pat ba ringkat bagi din khlam ke jing penpau ya ka khnong blai ba ka jing man kit ya ki rot ki bahar kom ki berai ke khubor halor ka jingit ka puli puthi ka jing penek pensai ka mariang bat ya ka lariti ka Hill State People's Democratic Party HSPDP menhin kasi kelapan bana bakkan amme khun ha ke election chiteng samai Lok Sabha batkan am kasha ni ukurtong jang ka United Democratic Party UDP hagaji kren bagi nong pathai khubor president jang ka HSPDP uba KP pangyang laong baka seng kala dep perkhat kham haswa banyak khun dala di shimet lani ban ai jing kasha da ukurtong baya manlang hapo jakalama Regional Democratic Alliance RDA henry am shim la satya banya shimrai namar ka jingkhim jaka por banya kren halor ka ni ka kam wala kata presiden ke HSPDP ulo ong baka seng kan yai biteng ka jinge trelang bat ka UDP hapo jong ka RDA da ka ha ka be dei bat ka roi ka par na ka mata ka jilla ke HSPDP kan amsha kanu kanu kaliang henry kan ai laj lo ikinong elam jong ka ha ki constituency bakin shim mela ka jong ka rai ban krishan kat ya ki ba kisngobet ka Shillong Municipal Board kalapan bana bakan sa aya ka Certificate of Vending COV shikinong di madan ki badai hok ban yo bat ki basyong de jing de ha ka than nat mukhra dhan kiti barik laban Red Cross bada ka than IGP bat an aya ka menta ka si ka shpotrik unaitung ya kita ki certificate an sam hak office trekam jong ka Shillong Municipal Board hadin balala pendep ya ka sorjamin bala penlong hapo jong ka Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood but Regulation of Street Vending Scheme arhajar arpulai ya ka thok teng jong ki nong di madan ki bari hok la kubur hadin ke jing bishar sani ya ki nong kam kinti bat ya ki nong ujor kani ka pendep ru ya ka ei ke bala terwah khamat ka ing bishar jok Meghalaya ha ka PIL number ka pakandai arjar apusau ha ka bedei ba ka jing penya ya ki nong di madan kumba arspa nyau phungut ei ki khot jong ka jat ndi tibet ki badan Shillong ki le lumlang menhin ka janmien ban thang mombati ha khandai lat shabar jong ka jaka badan ka ying dor ba thau an barim jong Meghalaya ban kenau burom ya unong ki tibet u lobga rangzen uba thang im miladi habar jong ka headquarter jong ka United Nations ha New York ha ka artarik unaitung la penyat ikate jing thang mombati ngolem da ka Regional Tibetan Youth Congress RTYC Shillong ba ka Tibetan Women's Association TWA Shillong kani ka longkom ka dak man ngolem bat ban nyeng kat bagi para nong Tibet ha ka be dei bat ka jing ngokya halor ka jing sha thambor ka hok longbriu manbriu ha Tibet ka Meghalaya kala yo ek kadan ka baar ha ka Senior National Pencak Silat Championship 2000 riu ka bri ka waini ki jing lekai martial arts ka Meghalaya kala yo khur southli ki takma ksiar artli ki takma rupa ba nrutli ki takma tama ka tim ka bala yo ya ka nam ladu ka dei ka Nagaland ha ka ba kala ra nrutli ki takma ksiar artli ki takma rupa ba iwe takma tama ka jing khun ka blane laisngi da penlong ha Sports Authority of India Sai Center ka badan hanehu kinong shimta ha ka ti lumpung ile kai ki don kumba 1000 sanspa ngot bagila wan na lai phundu tuli ki jilla ki Union Territories ban ki Sports Board kinong ile kai ka Meghalaya ki bla yo ya ka takamak ser ki long I banilang mukti Tobias Klen Philip Kimden bat I rimchi sangma wemali kanong pa nong po ba mirabons imol baladan lang hakasni pen hapada ula pen pawi ka jingkemen ba anla ban pendung ya ka jing ekai pencak silat ha ka National Games ka ba live khanda ka ba an sa pedang burom da ka Meghalaya house nem ubanwan ha ka jing khun quarter final ka baningkong ha ka FIFA World Cup 2000 riu ka France ka layo ka jingjob da ka ba peniem ya ka Morocco gol la not ya boro artli ki gol jong ka France la ya ban thep ha ka kalamit jong ka jingi lekai ka gol ka baning kong kalawan na Kylian Mbappe ha ka minute ka ban drop ho but ka gol ka ba ar la yo thep da Osman Dembele ha ka minute ka ban drop rio khamashwa ka France ka yo ya ka kabu ha ka kala step da ka jing ka mai penalty Mbappe ubala mi
ban shime ke penalty shim la ban pun ki ya gajar da kini ka jingjap manda ka France kala jam ka semi final ha ka bakanya kun makanong job na ka quarter final ka ba ar ka ban long shibet apa dengan ka Belgium ka Spain ha ka por ka arsteng min met kat kum ka por India ka tu ni ka khubor kala kut bakla wan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ini sob ka Delhi station na kam ta ka khubor ka tin Hindi ban pun bod ka khubor pareng ka por pra ka san minin kini ka Akashvani Shillong.